Kajing ero bat kajing penan buram kalong Ktien U Blei ha kini kesengi. Ai ku blei pi ha ke kerteng ke betiang tam ke jong try Jesus Christ. Batongin lej ban pusan na Ktien ke jong Blei ha kini kesengi. Ban nganget scam ba U Blei un kurku pi lengba kini Ktien ke jong try. Kajing ye pusan na kini kesengi kan long na ke shtish kinong Rom kalong ke bakat ar ke dekat ke bakendai hadu ke dekat ke bakat lai. Kini kilong ki Ktien jingkyntu ya baro ki bangeit ki belayo ya ke jingka arsian. Dalam filong ki bangeit hau try Jesus Christ. Dalam film pediang yu Jesus Christ ke donut lakot ya pi mafinjat kat kum ke Ktien ke jong Blei. Berkidon shibun ki jing hikai ke bangidon kam ya ke ban ya yo snow kenang ya ke bagin la ban ya jaka. Henry kini kilong ki Ktien ki badon kam. Adu kata-kata ya ke bang snow baru banget udon kam ya ke ban bu jingken mau haga donut. Batongin ya puli ke wei ke khat adin ke wei pat nadu ke khat ke bakendai adu ke khat ke bakat lai. Tu ke jing iet kan long ke baklem arsap. Bading kong ke Bible ke khat ingi bangin iet da ke donut ke ba arsap. Donut ke bakhoit da ke donut ke babet. Tu kierno sngau triem na kita ke basniu. Tu sno ha kita ke babha. Ma bu bleu khat ingi bangin kier. Idon ye ke man banjiet. Kanu ke lenti ngi kwa banyat. Adin bagi la priang yu try Jesus Christ ru. Idon ye ke man banjiet. Bible ke khat ki bangin kier na ke basniu. Bangin jiet ya ke lenti ke babha. Nang ta ke khat ke basipo ko ong ha ke jing ye para banget. Tolong ki ba ye no parlok hi ha ke jing ye nyo buram. Tolong ki ba nyo kor parlok hi. Blei khat ingi bangin nyo buram iwe. Kata ke jing ye ke basisha jong u banget. Bat nang ta ke Ktien ke jong Blei ko ong ha ke jing le minat tuwad long ki ba alhia. U Blei sngau tenat laringi long ki ba jaitu lani ki ba alhia. Dai tungin 3 minat ki ba shirham ha ke mensim ki ba shakri ru yau try. Iran kam man long ki ba shirham ha ke mensim. Mdei ki ba shitnyam lani shushong bi shitbiet Henry ke bashirham ha ke mensim ke jing shirham ke mensim ke dei kata ke jing rham mensim ban ie yu blei na du ke donut ke jing rham mensim ban mani yu ban wad ke khmat ke jing ban le ke mon ke jing ban yo skoru ye ke Ktien ke bem ke jing bat ke jing shakri yu try ke long ke badon kam ken maung idon ye ke binta ban shakri ye ke brio Henry la rangi klat ye ke jing shakri yu try ningkong wat ke jing shakri ki breuru kanam long ke bapdang huna khmat jong Blei. Dinang ta ke khat ke bakat ar ke ong ki bakmen ha ke jing kermen. Alangi don ha preng ke jing ya lenti ke ba e. Pimdei bandu jing kermen. Namangi shakri yu Blei u ba ai hangi ya ke jing kermen. Lese ha ke jing ya lenti ngi ya lembau lo badum ha ke bangimla ban yu i kham jingai ke banja ti henre nga kwa ba fin ken mau shalendet jong lo badum don ke sngi ke bating shan nang ta ke Bible ko ong ki ba yaisha ha ke jingjinjar ken mau ba kum ki banget ginum la ban yai lat na ke jingjinjar nama ki jingjinjar ki dei ki jing penwan dor ya ke jingat ke jong abat jong pe leng ba ke jingjinjar gila ban sngau thu ya ke jing don kam ya U Blei bat gila ru ban ya ha ke jing sngau ret nang ta ki ba yai ne minot ha ke jing duai kum ki banget gilon kam ban long ki break ba duai phenam la ban long u banget u basisha la da phim e ban shong ha ke jing duai la phim nang ban duai ka ba mut phim nang ban te ke jing dei ka ba em ba U Blei ma ke jing duai ke dei ke jing kren
ngem la ban ong ban ngem nang ban duai la ringi nang ban kren maru blei umpe ji ki kentien ki ba sngau tanat na kermiang shentur gujungi u blei upe ji ka donot dena ta dau tungin long ki bre ki ba yaina binat ha ki jing duai a ki jing kerdu jong ki riu khoit ki ba yesam isnai ka bible ka ong bangin don ni ka men sim ban sngau sen e ki wei u Jesu Christ u shakri hagri ka perthai rengkat bat ka donot ka badap da ka jing sngau sen e ban nang ta ki ba ya be brai ya ka jing khot it basa ka ba mot ban long jing ker khu sha ki wei yem dei ban long khap nap ro bleu la ker khu ngi la ka no ka jing ker khu ka bo bleu la ker khu ngi tungin long jing ker khu sha ki wei to ai bikini baro ki kentien ki bangi pusan agri ski kan long do long snam ha ka jing em ka jingi khnang ya ka bangin la pan pendan buram yo blei to blain ker khu fi ni ka ski baro ka wei but what glad bleu e je pi kumba filong amen.